Hai si Shanghai Syakren benjor Joe Biden Nakabata jong pi ngin update man kasngi halor ka jiap jong weu airman jong ka Amerika o Presiden Joe Biden ula syakren benjor hakileno Hamas Uteu airman jong ka Amerika udei ubaju lej banyarap ya ka Israel hapdeng ka niga jinga kuntma persya bat ka Hamas lembat ka Hezbollah kumju halor ka jinga kun uteu samla ula poi syaka jing men saujur utei ubala poi syaka tei ka lanot udei ubana San Antonio badla tip kerteng ru ya kum Aaron Bushnell arpsan snem karta haka jinga le ka bajur shwa ba utei unlait na ka jing syasiat penban lami ka jing pthei ka bashir khai bat ula ing haka ding halor ka jingyap jong Aaron ka kanhun leno Hamas ka kan thajur ya ka Amerika haka jinglit a jing kersyan jong ka Amerika ya ka Israel